to pila sngobiang ka jingstat ke bapio na school ne pidang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnia shishu phun hau number pra line nyo ar nyo sau ar ndreu nyo lane praiwe line ar not sau pra san sau wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Naga jing temu jong ka wei ke kenhon ke balatip kum ke gau dhuat stapna Bharat Yatra ban penlong ya ke jingyat pajba ha Meghalaya kum shibanta ban pun urlong ya ke jingang not jong ke kenhon ban penlong ya ke masi kum ka kemi jong ri India ki nong yalam jong seng Confederation of Riboy People ha ke jingilam jong ba pateng marsing bri working president ha ke jingdon lang jong ki wei ki nong yalam jong ke seng kelpan pau ya ke jing persya halor ke jing temu jong ke kenhon ban wan ya rali hanong ba shalong badru ka kentu ya sarkar ba kamdei ban ai jingbit ye ketiki kenhun ban yolat ban penlong ye ngani jingyai paiba da ka bong ro bagi paiba jong jela Meghalaya ki de gibiru gi babang bha ban bam ye ka do masi bat kene ke jing thmo jong ni ka kenhun ka long kuma yuroj ye ka jinglai lo ki paiba ban bam ye ka do masi shushu ulong ro balada ka sarkar kan ai jingbit ye ketiki kenhun gau dwach stapna Bharat Yatra ban penlong ye ketiki rally ka jela Meghalaya lese kan saplu da ka jingni jong ki babun ki paiba ka jela ki ban persya ye kini jing thmo jong ketiki kenhun to na kaleng jongi ka Confederation of Riboy People agak sengi ngiwan ya ka ban penpau ya ka jing persya ya ka jing temu jong kawai na ki sit nyam Hindu ka yatra ka bala penpau leng ba ki lat social media habai dai bat kata ka jingya reli ka jongki ya ka arterik benai banwan bakin pelong ya kata ka jingya reli pen itu ba ya ka masi kum ka kemi ka jongki dan nakaleng juga seng ikwa ban kersai sekane ka seng nakaleng juga seng ngisau ke banong ba horkit hordang nyingi persya ba ka state Meghalaya kamdai ka state ka ban hab ban syakri ki masi ka datang kamarat tekum kan ni ki wanra nakaleng juga seng dalele nyinom sya ba ngin persya ba ngira kerpat syaka sarkar nakaleng juga seng ba dalele kan undai ban ai ya ka NOC syakine ki riusit nyam ki ba wanra ya ke jingya pa ya pra po ka state Meghalaya bat lada ka sarkar ka INOC kan mau ba agata ka arterik ka Meghalaya kan 10 nagaleng juga sengi kwa ba kersai ba nadu mentaga sengi ba sobha leng ba gini ki media ngi penpau sya gitu ki nongyalam jong ka tu yatra ro ba kinom dai ban le jubor ka ai ka ba pa ba jong ka bri ban nyop trap umpriang sobha wat nom le jubor sobha wat nom wanra kai ke jingya klomar hapo ka state Meghalaya hi bro koi namar ngi ka state Meghalaya hi ka dei ka babam dok marsi naki pasnam ngila banong henoi menta ki wanra ya ki an ki ban persya ban bam no ban khang no ya ka dok marsi dingi ngi kwa banong ba Meghalaya hi omdon ki bala ban khang ya kata ka jing bam dok marsi nadu mensuang ngila bam ne daga daw ngi kerpat syagine ki nongelam jong ka yatra ba kimdei banwan le persya ya ka ba kipat kebriu hendu trap hi kilalong nadu mensua kum bagilong ki bam ki do masi de wat nom wanle kum kini ki jan hangne pok stit ki jongi kane kade ka kubor ka basai sakitu ki nongelam jong ka yatra bakinum dai banele persya na kaleng jong Confederation of Riboy People ni persya jur horkit hordang ya kane ki jingtmu jong kane ka seng sit nyam Hindu banyai reli ka arterik Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei kendai hendru yue ar nyo lai